ki GGP jong Southwest Kharsil District minta kasing hapo kajing lam uba Kenneth June El Nonglat kumu pendap pang jong kaseng haringkat ki dekat minta kasing kilalet ya kendu kerpang ya ke Dr. M Lingdo Medical Superintendent jong Civil Hospital mau kurwat Southwest Kharsil District nakabenta banyo jing tip ya ke ba kani ke jaka sumar nongpang kadang don kamban penbiang shushu ha ka bede ban ai ki jing sumar babiang tam iki pai ba ha kani ka than mau kurwan hadin bana kaliang keseng kala dep banyo ya kran sani bha but ke medical superintendent habakran hakilat pathai kubor bakani ke civil hospital mau kurwat kadang don shibun ki jing tuna kata nadu ya ki doctors ki badai na benta ban ai jing sumar ya kasni do ki khamat medicine specialist physician general duty medical officer shushu wat ye ki ying jakasa ni staff quarter jong kinong trei ru kampat don satya ha ka ba kinong trei ha kani ka jaka ki hab ban sa wai ha ki ying brio tang kata na ka benta ka maternal child wing MCW ru kampat don kumju ru ka CT scan ka badan kam tam kitiar bapen don kam ha ICU nang tak ultrasound ru dang don tang ka wei bat ki wei de ki jing don kam namar kata ngidang don kam shibun man penbiang ya ki jing don kam hakani ka jaka sumar ong uba Kenneth June El Nonglat namar kata nakaliang kaseng kasngau dai ban kerpat ya ka sarkar jelaling ba ka thanat ka kot ka khia ban penbiang lem ya kini ki jing don kam khnang ba ki nong pang tinum don kam shu ban let sha sumar shabar tang hangi ha civil hospital mau karwat ru kala biang bat kan long shisha ka jing mentoi ki pai ba jong ka than baro ka wei to gani ka singi momentana kaliang jong ka seng FKGP Southwest Kharsil District ngilayo bane kandu MS jong gani ka hospital jongi hang ni hamu kurwan gani ka civil hospital tinglayo bane kren bat ki jing duna jong gani ka civil hospital ka jongi ngilayo ki babun ki jing duna ki badon gani ka hospital ka jongi ha po yun district namar ba tang doktor sendi do ngim don tagi doktor kemar nginom don hajing sisala debyo ya sanction purs kat kum gejing atu jung MS hari haduk mentang 4 don di doktor tagi ni doktor medik sin spesialis via day bat physician ru ngim 4 don to doktor medicine spesialis o general duty medical officer ngim 4 don kini ki doktor ki ba day ki doktor spesialis ki babun ki haban pej haji ni raru nomor ba ngimpat don haduk menta tigi jing duna kan di staf kuartaru ki staf kuartar ki don naduk mensua por badang day tang ka CHC hari mentala pen kiu kerdani kan ga haga civil hospital henry ki staf kuartar pediki dang nek kaju ti ka penjenjar bah ya ki staf hapo juga hospital ke jongi kalong ba 4 don ki staf kuartar ki hapsa syabah tina kaliang jongi kum ka ban ngi kuaru ban dawaru ya kani ka MCW ban dono la ka jong ki khna ki khunlung o ki kenthei ban ki khna ki khunlung khnang ba kaniarap ini hospital ka jongi ban haduk mentaru ultrasound idon tanggawi ka machine tilada don arngut laingut kan penjenjar ya hospital tingi don kam lakmnono arteli laitli ki machine kemudian dia beka ultrasound ban kumjuru CT scan ngimpat don ngani hospital ka jongi tena kaliang jong seng FKGP ngidawan naka department naki bor badai page ban subhaban penbiang ngani hospital ka jongi hangne hapo distrik ka jongi khnang ba ki bapang ki bastom kan pensuk ya ki bakinom lechu se selong henry hangne hospital biang lupa ki jing sumar tika ba ngiyo iru ke jing tristom jong ki staff ki naduk ki doktor hani hospital ka jongi kalong sya ke jing kerkuna ke benta jong kani ka hospital henry kini ki jing duna ki babon na kaliang jong seng ki pingi dawa ba pin penbiang no kini ki jing don kam hapo joni ka hospital ka jongi